Ni piang skong bahaya pi syaka benta balai jong kejing hikai user login jongi. Hang ni, nyenye shna ya ka session ha ka ba user ulawan pendap ya ka page, bat kila bandon hapo jong ka page kat ba kidang dep logged in claim jing e. Ban sedang ya kanu ka session ngin sadan kam ya ka function ka badai ka session start. Kadai ka session start, lani ka start session. Tungin siya test ya ka kloy. Kadai ka error. Ti kandai ka session start. Map yang nga long kulmar kendiat hang te. Session start biang te refresh resend but you're in. Ngila sedang ya ka session but kani ka ailat yangi ban pendap ya session variable. Ti you're in. Hadian kani ngan ong click here to enter the secret. No, the member page. Biang but kani kandai ka link siya ka page bakerteng member.php. Tungin chupai dian. Kat bangidang send ya ka data badai ngin ya ong click here to enter the member page. Kabangim pa dep shna haduk mentah. Tungan penkan mau ya pi hang ni bangidang shushna ya ka session start hang ni kabalong kat badan kambah. Ngin ya shna ya ka session but ban le ya kani tungan sedang ban type hang ni $sign underscore session but nang ta haki brackets. Haki square brackets ngin a ya ka kerteng jong ka session. Ngan kot ya ka username bat katay kan yaringkat bat ka username jongi. Ngatharai ngan ong db username namar utay ukam day u direct value na ka database. Ngila don ya ka session bala set. Kat bau user udang don ha ka browser jongki. Am ka browser ba PI bat ki nang ta habangi echo ya ka session ha ka no ka page menta kani ansa set kum ka session. Ban pinsisya ya kani ngan shna ya ka page batamai. Kanday ka member.php page. Tungan save ya kani kum member.php. Hang ni ngan ong echo bat ngan echo ya ka username session. Biang. Haka jingshisha ngan penyesno haka basdang welcome bar haka bakut tang man penlong kam snutanat yaka tungan pendap yo exclamation mark. Kat bangi dang logged in kani kadai ban run ya ka command hang ni bat set ya ka session jongi haka browser jongi shaka username jongi haka no ka page bangi shna. Lada kani kadai ka no ka waypat ka page hang ni bat pi pendan kam ya ni ukut ban set kan sa kam. Pinsa klempep dan kam ya kani ka function hang ni hapo rukum jo. Ti pi dan kam ya ka session start hapo man ka page ba pi call la ni declare ya ka session hapo. Nang ta ngi restart. Tungin pai biang siya ka main page. Ngan login daki details jonga kum Alex but ABC. Nyan ha login. You're in, click here to enter the member page. Menta kum ba pila ban yo i kamdan error AA. Ngala shna ya ka session jonga claim jing AAA. Ladangan yan hang ni ngi yo welcome ngi dan tang ya katay. Tungin pet ke ka bajya. Tungin pai biang bat pet ke ka bangala le bakla. Kani ka day banday ka username. Ngampen dan kam kinu ki jinyan ujor hang ni tang bangala bu ya u double equals sign hang ni. Katay kala ban bakla. Menta kani ka day ban tray kam. Tungin pai biang siya ka index page jongi bat tungin login sa sisiyan kumbangi la le haswa. Login, T, you're in. Click here to enter the member page. Nyan hang ni but welcome Alex. Mentangan pai biang siya ka login page. Bon ki breukin perkat baro ki ki data ki lakja. Tangba ladang pai biang siya ka member page ka badai ka member.php but nyan enter kadang onghi Alex. But hadian kat tu kat ni second kasdang. Ladang akang no ya ka browser jonga but play biang ya ka but ngalet siya ka localhost PHP Academy. Nang ta let biang siya ka page jonga ka badai ka login session but pai biang siya kay member page ngadang login hi. Biang.
Ti user jonga udang login. Ladang akang no ya ka browser ngandang sa login hi haba ngapai biang. Kani ka di ka function ka bayarap baha lada pile kum kani ka judge rukom login. Shibun ki websites ki le ya kani ban yai ni ha ka jing login. Tang ba mentang aku ban shna ya ka logout page. Ban logout baro ka bangidan kam ban le ka dei ngidan kam ban shna ya la ka jong ka page but tungin shu save ya ka kum logout.php. Ban ngidan kam ban penkut ya ka session jongi hang ni. Ningkong e shwa ban penkut ya ka session jongi ngidan kam ban sedang ya ka. Dengan type session start hang ni. Tungan pentikna ya ka shisien. Biang, bat nang tangi don kamban ong session destroy, map yanga amday destroy. Ladangi ran ya ka ni ka page hang ni kan sa destroy ya ka session jongi. Hang ni ngala ban type ya ka error message bas ngotanat. You've been logged out. Click here to return. Tungan shna ya ka link siya ka index.php page jongi. Mentangan plus ya ka ni sa shisien. Kum kanuksa tungin ong. Tungin bu ya ka break hang tay. Hang ni ngan shna ya ka link ban logout. Kalong kebadan kam ban ya ka link siya user siya ka logout.php page jongi. Lim kum ta kinam tip kum no ban logout. Ni refresh ya ka ni bat kan sa shna ya ka logout link ban logout na ka PHP page. Nyan ha ka ni bat piyo you've been logged out. Click here to return. Ngashim bangila logout. Dagba persyang ban pai biang siya ka member page.php jongi ngimdan ya uno variable hang ni. Minta pim ko aba ki users kin yo access siya ka ni ka page na markim pat login ha ka ni ka por. Ti hang ni ngan ong session start nang tangan ong if session bat ka kerteng jong ka session ka badai ka username. Nang tangan echo ya ka data jonga bat ong welcome lim kum tangan ong die. Amday mga ngakwa ba ka page jonga kan die. Tingan ong you must be logged in. Niya ong lada ka session ka don lani yaka la dep shina daga papendan kam yaka username badai bat ka password ngila ban echo yaka message bas ngotanat ban ong welcome lim kumta kill yaka page bat ong you must be logged in. Ti tangkat tu ha kani ka benta jong ka jing hikai. Tungan batay kelum na ka benta jong pi. Kin mau ngam pat login ti tungan login. Ngala login katay ka member page jonga ngala ban logout. Ngawan pai hang ni. Menta namar bangila ashna ya ka member.php nyon enter. Kapen i you must be login. Tikum kanuksa ngan login tang ba ngan nyon hang ni ban lek. Ngan shuyat kamat siya ka member.php. Ka message la dep shna but ngala yo access. Titang kat tu ya menta. Kani ka de ka benta bakat do jong kani ka jing hikai. Lada pidan jingkili ay halor kani ngan kemen shibon ban yarap. Nga imeburin na shilong nga dap na kabenta ka spoken tutorial project.